Ka Khasi Student Union, KSU, East Jaintia Hills District ha ka 18 tarik Nailur 2023 ka la leit ban ïakynduh bad u Symbud Myntri Rangbah ka jylla ba dei peit ïa ka tnat PWD Roads, Kampoi Ïing, u Bah Prestone, ha ryngkat ka jingdawa ba ka sorkar jylla ka dei ban weng noh ïa ka ktem shipai Border Security Force, BSF, kaba don ha Sonapardi, Ratacherra bad Hingaria, ka long ka man jong ka National Highway 6, ka jingwan rung kyrthlep ki mynder nalor kiwei pat. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Quilnis S Sushang, Secretary, u la ong ba wat la u Symbud Myntri Rangbah u la kular ban maramot noh ïa ka surok, hynrei ka seng kan ïaid beit ïa ka jingïakhih da kaba thiah hapdeng ka National Highway 6 ha ka 25 tarik Nailur 2023. Ka seng ka la ïathuh ba u Deputy Commissioner ka East Jaintia Hills District, u Abhilash Baranwal, u la khot ïakren halor ka jingkhang ka union ïa ka toll gate ban pyrshah ïa ka jingsniew ka surok, hynrei kum ka union ka buh jingkylli kumno yn ïakren ïa katei ka khyrdop khrong khajna ka National Highway Authority of India haba ka surok pat ka sniew. Ha kane ka jingïakynduh ngi la ïoh ban submit ban buh ïa kane ka jingdawa pat jong ngi. Ki saw tylli ki mat jingdawa kiba ka KSU ka wanrah pat jong ngi. Deputy CM jong ngi, kata ba nyngkong ka long ka jingdawa ban pynkhreh noh ïa ki BSF, ïa ka BSF camp kaba don hangtei hapoh shnong Sonapardi. Hajan jingkit hangto, kato ka lad ban leit sha Huroi, sha Hingaria hangto. Te kane kawei ka mat kaba ngi la, kum ka shnong ruh, ka shnong Sonapardi ka la ïaleh shitom ban dawa na ki bor sorkar ban kyrïa ïa kine ki snem ba leit. Te ka long ba phylla ba ngi ba kato ka BSF ki dang don beit kato mynta. Te kaei ka jingdawa bad ka jingmut jong ngi, kaei ka daw ban long ban dawa ban weng ïa ki BSF hangto. Namar katkum ka jinglap ka jingshem jong ngi ba ki BSF ki dang hangto ki khlem lah ban teh lakam ïa kata ka jingsniew mo. Hynrei ki long kumban ki nongjynthut, ki long kumban ka dieng pyngkiang, ki pyndip ïa ka leit ka wan jong ki para shnong para thaw jong ngi, ki para doh para shnong jong ngi, kiba don sha kito ki thaiñ Huroi, Hingaria, Lailong, Lajri. Te kaba ar ruh ngi sngew lyngngoh ba kumno ki BSF, ki Central Force mo, ki BSF kin don ha National Highway. Ha ka jingshisha ki dei ban don sha border, sha ki thaiñ khappud ka India bad Bangladesh. Te ka jingdon jong ki BSF hangto ka pynpaw ba kim lah ban teh lakam ïa ka jingsniew, ki pyndip pynban ïa ki para doh para shnong jong ngi kiba leit ïew, kiba kit ïa ki tiar bam tiar dih. Te na kata ka daw ngi ïohi ba ha kine ki snem ba leit bad ha kine ki uta u snem ruh ngi ïohi ba ka don ka jingpyndip jong ki para doh para shnong kiba kit ïa ki khaw, kiba kit ïa ki tiar bam tiar dih. Te wat ban ktah kti ruh ïa ki khynnah skul, wat ban ktah kti ruh ïa ki kynthei ruh. Te kum kane ka jingdon jong ki BSF na ka liang jong ka seng, ngim pdiang satia ïa ka jingleh jong ki, ngim pdiang satia ïa ka jingdon jong ki hangto. Te dei na kata ka daw ngi ïohi na ka por sha ka por ki pyndip ïa ki para doh para shnong jong ngi. Te ngi la shim ïa kane ka jingkut ka rai ban ai la jingthoh sha sorkar ba u Deputy CM jong ngi ban pynkhreh noh ïa ka jingdon. Te ha kane ka jingkynduh, ha jingïadei bad ka BSF na ka liang long ba mo ruh pynpaw ka jingsngew lyngngoh ba balei haduh mynta ruh kito ki BSF ki dang don sha hangto. Te na ka liang jong ngi ngi ong ba haduh mynta ki BSF ki dang don hangto. Te na ka liang jong ngi u la kular ba u ong shen ynduh u ïakren bad u SP jong ka East Jaintia District ban ïakren halor ka kam ban weng noh mardor ka jingdon jong ki BSF hangto hapoh shnong Sonapardi. Te ka point kaba ar pat kaba ngi thoh hangne ha ka jingthoh ngi pynïaid sha u Bah Prestone, kata ka dei ba ngi dawa ban don ïa kata ka additional anti infiltration check gate kaba ngin buh hangtei hapoh ha shnong Tongseng bad Sonapardi. Te balei ngi dawa, balei ngi dawa ban don ïa kata ka infiltration check gate hapoh Tongseng, lane ha Markhap Tongseng bad Sonapardi. Phi, ki don ar tylli ki infiltration gate hapoh ka East Jaintia District. Kawei hangtei hapoh shnong Kasra, kaba don marjan bad ka khappud bad ka Assam. Te kawei pat ka don hangne ha Umtara, kaba don marjan Byndihati. Te kito ki infiltration kiba don ar tylli, ngi ïohi na ka por sha ka por kim lah ban teh lakam ïa ka jingrung jingmih laitlang jong ki bar jylla, ne ka ki mynder kiba wan rung shapoh ka thaiñ, khamtam sha ka thaiñ jong ka East Jaintia District ne baroh kito ki smen pang hapoh jong ki thaiñ jong ngi. Te phi kato ka infiltration ban ha ka sara ka lah ban teh kam tang ïa ki briew ba wan nangta hapoh thaiñ ba dang kur synshar nangta. Te ka jingdon pat ka infiltration sha ka hangtei hapoh Umtara ha Janmaniti, kato ruh ka lah ban teh kam tang ïa kito ki mynder ki bar jylla kiba wan rung sha Niti lane sha Khliehriat lane sha Ladrymbai ki ïoh ban teh tngen. Te kim lah ban teh kam pat ïa kito ki bar jylla ki mynder kiba wan rung tuh na Bangladesh ba ki rung shapoh ki smen pang. Namar kumba phi tip hapoh elaka Narpuh bad hapoh East Jaintia Hills ki don haduh 67 tylli ki smen pang. Te mano ba lah ban tip ba kito ki khar Bangladesh kiba ïoh rung ki rieh dien shapoh ki smen pang. Te kata ka jingdawa jong ngi kaba long ka shnong rim namar ba don kato ka infiltration hapoh Tongseng, ki bor ki aiñ ki lah ban teh kam ïoh lehse khar Bangladesh ki rung shapoh ki smen pang. Te hynrei kane ka jingkren jong ngi bad u Deputy CM u ong ba phi, u ong kumne ba ka jingdon jong ki infiltration ka kam ïarap ban teh kam ïa ka influx, kam lah ban teh kam ïa ka jingrung lait mon mo ki mynder ki bar jylla shapoh ka thaiñ, khamtam shapoh ka thaiñ East Jaintia Hills jong phi long namar balei ki rangbah shnong lane ki nongïalam shnong ki khlem shim khia ban teh kam. Ha ka jingshisha u ong ba ha man la ki district ngi don ïa kato ka district task force. Te balei ki district administration balei kim lah ban pynshai, balei kim lah ban ai ïa ka jingpynshai sha ki rangbah shnong ban pyntreikam ïa kato ka aiñ ban ïada ïa ka jingrung jingmih jong ki bar jylla. Namar ki nongïalam shnong ki don ka bor ban teh kam, ki nongïalam shnong ki don ka bor ban peit, ban peit pyrman, ban husiar, ban shim ïa ki kyrteng jong ki bar jylla lada ki trei hapoh company, lada ki trei ha ki ïew ki hat, lada ki nongshong wai. Te ngi ong kumne ba hooid, ngi sngewthuh ba ïohsngew na ki nongïalam shnong ruh ïohsngew ki tlot. Tang ba donkam ïa ka aiñ ka long kumne ba ka aiñ jong ka sorkar bad ki aiñ jong ki bor ki dorbar shnong ki dei ban long marjuh marjuh khnang ban lah ban teh kam kane ka jingeh. Te ka jingong jong u hi ba u kren shai ba u ong ïa ngi ba phin ïakynduh ïa u DC, ba na liang jong u ruh un ïakynduh ïa u DC ban pyntreikam ïa kato ka district task force ban ïakynduh bad ki rangbah shnong ban kren pynshai ïa ki khnang ba ki kin lah ban teh kam ïa kata ka jingdon jong ki bar jylla ha ki shnong ki thaw, ka jingdon jong ki bar jylla hapoh ki smen pang, lane ka jingdon ki bar jylla ha ki dukan shong wai kumto. Te kaba kut ban ba kin pyntreikam ïa kato ka district task force, ym donkam than ban buh ïa kita ki additional anti infiltration check gate ong. Te kata ka dei ka jingjubab na u Deputy CM. Te kaba lai kaba ngi thoh ne ha ka memorandum kaba ngi submit sha u, kumba phi ïohi ha ki lad pathai khubor, ki jingkhih jong KSU na por sha por ka jingïadei bad u surok ba National Highway 6. Te ha ka jingïadei bad kane ka issue kaba ngi la shim, ngi ïohi ba u surok hi, ngi ïohi u surok hangtei hapoh thaiñ East Jaintia District, khamtam sha sharum jong ka thaiñ Elaka Narpuh. Mynta ym lah shuh ban ong ba une u dei uta u National Highway 6. Te ka long ka jinglehrain shisha ïa ka sorkar jylla, namar katkum ka jinglong jingman jong u surok mynta, ngi ïohi ba wat tang ki briew ban ngeit ha surok ym don jaka shuh ban ngeit. Por ba ju slap dak dak um long kumba don ki lang dohkha hapdeng surok, pung dohkha. Te ha por ba la khian ruh ka sorkar bad ka NHAI ki pynbam ïa ki paidbah da u pumpum. Te kaei kane ka jingleh jong ka sorkar, kaei kane ka jingleh jong ka National Highway Authority of India. Te la phi ïohi ba man ka 8 tarik jong u bnai ba dep, bnai August, mynta u snem 2023, na ka liang jong ka seng KSU, ha ryngkat ka jingtreilang jong ki rangbah shnong bapher bapher jong ka thaiñ Elaka Narpuh, ngi la shim ïa ka sienjam banyngkong, ngi la pynlong ïa kato ka jingïakhih paidbah kaba ngi pynlong hangto ha shnong ha khmat jong kato ka jaka khrong ka jaka jong ka NHAI, ka toll gate. Te ha kato ka por, hapdeng jong ka jingïakhih jong ngi ryngkat ki paidbah babun, u manager technical jong ka NHAI, u Biswa Jyoti Lahkar, u la ai ka jingkren, ka assurance, u ong ba kum lashai namar ka 8 tarik ngi ïa pynlong ka jingkhih, ong ba kumno sha 9 tarik ngi ngin sdang mo ïa ka jingmaramot ïa u surok. Ai por ngi hapoh hynriew taïew ngin pyndep ïa ka jingmaramot ïa u surok. Te kheiñ shu antad ma phi naduh tu 9 tarik haduh mynta la jan dap hynriew taïew. Te haba ka seng ka leit ban jurit man ha kane ka 8 tarik, ngi leit hiar shaduh sha Tasra Naior ban jurit ïa ka jinglong jingman jong u surok. Te ngi i ba nothing. Ym don ei ei kata ka jingrepair, ym don ei ei kata ka jingmaramot ïa u surok kumba ki la kular. Te mynta la jan kut ka hynriew taïew. Te dei na kane ka bynta phi i lang ba ka leit ka khubor ba na ka liang jong ngi ka seng ngi mynsiem ban shim da kawei pat ka sienjam. Ha ka 25 tarik jong u bnai mynta September 2023 ngin pynlong ïa ka jingthiah hangtei ha surok ha Khliehriat kaba dei ka headquarter jong ka East Jaintia District. Te ha ka jingdei ban u surok na ka liang jong u Bah Prestone, u Deputy CM, u ong ba haba kut jong une u bnai September lane ha shiteng jong u bnai October ngi ngin sdang noh ïa ka jingrepair ban pynshna ïa u surok National Highway 6. Te kata ka jingkular ka jong u bad ka assurance kaba u ai sha ngi. Hynrei na ka liang jong ngi, ïa kane kaba ngi la lah ban pynbna, ngi leh ban pynbna ban pynlong ïa ka jingkhih 25 tarik, ngi ngeit beit shakhmat kumba la lah pynbna ïa ka pathai khubor.